gane kapor ni kumki para MDC khamtam jong ka Voice of the People Party yang dakawai ka jingmut dakawai ka sur man pha ekani ka kruo khubor man pen pau ka jing sosi ka jongi ni ka jing du no kendet menen menmiet ya MP Badan Burom jongi di Dr. AJ Ricky AJ Singkan alhani ka por kum ka party bat kum ki MDC ni penpau ni ka jing snosi bat ni pha ya ni ka khubor snolem syaka yeng ka sem ka jongi i men ki para ki jongi bat baro ki badan ka jing edai ka bajan bat i bat kham tam e ya ki pai ba nong kershan ki jongi Dr. Ricky AJ Singkan hakni ka jingdu ka pakhrau nakaliang ka jongi kum ki MDC kadai ka wei na ki jingdu ka pakhrau ka jongi ka jingdu no ka jongi Dr. Ricky AJ Singkan kalong ka jingdu ka pakhrau yangi namar nakipor sikipor iju ai jingerap yangi hakapor bidan sedali banyak penyakren yaki skim yaki jingye ki bangi kendu kom ka district council but kani ka sngi kadalong shisha ka sngi kaba ka jingdu ka bakhra ko jungi ngamdan kentin shu bangin kren ani ban batai andrai tangawai nga shukwa ban shuyathu happy baro ba i Dr. Ricky AJ Singkan imdai tang MP jong kani ka Shillong constituency ka bait ka jongi iladai perlok yangi wei pi wei ka jing ai men sim ka jing sneng ka jing krau ka jongi bat ka jing don ringkat ka jongi bat ni na ka por sha ka por ka dai ka bai ai men sim yangi bat nang ni sha khamat ni smosi ba ngimyo shu ban ya kren ban ya khana bat i marwei personally akabai dai bat ka jing em ka jonga bat jongi ngalai kendu bat ngalai itu i laslem bat haga jing kendu ka jonga bat i tangawai i jupen ken mau yangi na kapor sya kapor bangi dai benlong ki breu ki baleret bat ban bu haga jing doi ya kani ka lenti ka bangi ngiyat ya kani ka por ka khubor snolem ka lej khamtam e kumang laong mene syaki para ki jong i bahayeng ki bahasam pat baro kinong song snong jong kani ka pat ri khasi ba et ki jong i khoblai shibon te ha kani ka sngi ka bang yetep kani ka sngi ka ba khadu e jong ka dalmar mang tangka jong i ka KHDC syaki bun ba ki kam ki bede nginya pendap tem dai da ka jek pun lang jong i CM jong i chairman kunjur ba unang lam jang lang persya ni rekod ba eleksi berkarai bangin suspend ya baro ki kam tenre nama ka jingker ki jo ka kam ni la shu pas na tangka budget ka beri ka VOA pakam ju ya ka wi ka bill ka beri ka ba ni pekut no ya ka jing suspension ya ki MDC lan ki MDC ki barem kedi ka ni le ka da ka jing borom kalau ka jing khat no jong i MP Badan Burom jong i par ko ju ka poru na ka yang ka yeng hi bar ko ni la pelong ka jing snap jar ka ba 10 minit kum ka da ka jing ska borom ya MP ba khat no jong i dia kena performa kumki MDC jongka PPP yang ini baru entam gila penduduk simen Dr. Indrai Lawan ru kawasan kejongi kumka keberpa ke jing sore kejongi ban ai ke jing seneng jengkau jongi berkumpul di siam yang kupot kumka tak mengen duai lem nam tak ye kasam kejongi katam ye ki para kejongi ba katam ye baru ki pak juga di kejongi kemudian mereka jing ketang masih berjing pak duluan ai ke bangi damale an forang tam ngin bu duai obeng ai ke dengan ai na kata ta ngin lemnar chu ke sungsi pa lagi dan plan ke pada nuot maka mesim ke jong dak terikat besok caka bau boleh rakyat macam itu dak goreng pada duai